Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan loom sopo ni Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka United New Trap Movement Central Body haba ka lam jong ka UHM North Khasi Hills District ha ka khatlai tere ujeli arjar arpho kalahir khandra trading license ya ki dukan jong ki barjala ha ka snong sonidan ka bahap haba ka Mauhati constituency ha ka ni jing khandra trading license balai lam do organizing secretary jong ka North Khasi Hills uba pentengan lang ripnar bat general secretary jong ka UHM Central Body uba David M Molong kila khangker dem atli ki tentor jong ki barjala ki bomdani ka trading license bala ai na ka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka seng kala lap ru ba ki don ki barjala ki bom shimla penthamai show ya ki trading license wat hadien bala kod kapor Ijini terikam jungi na kaliang kaseng lawan mancek aboro ijaka ngila lap ru kan ne ka putli tendur kabangi lalap iki barjila ki mambiang ikut isla bat kunjuk ik trading license bat aju ka poru kalong gawe ke ga penuh ini haba kibriu jungi ki don sabar la kisa lagi post nemru ki haponon pai re kine ki bala don pahangne kisa tang sausan nemru ki along kum kita ki ba ki long bagi dik traditional re gumna kali ang senghi i kerpat jur syaka sarkar bahkan kalau kene badon kam bat kide ban pendek namata kajing don kam jungkine bat aju ka paru ka ga bagi solunga kiba kawehi baki layat lat ru kumna kaliang gaan kumbaga anhi galak pendek hamana district tikau ga bagi solunga na kaliang jungi bangi de ban tahapo sisni arsni kide ban pendek na marmarhi lem na kata kumna kaliang asing kanyati ya kapadon kam sukmat